Kami ngiwan naga Jantia National Council Central Executive Committee tahadin ke jimi jong ki kendrum kendram hapo ka distrik ke jongi hapo East Jantia Hill District nagadau ke jing bukit jong kini ki BSF hapo highway hapo jingkai Sunapur tam tang kataru ke jing don jong kini ki BSF kalong penban ke jing thut ya ki trairi ki trai muluk namar lada kini ki priu ki wan yeu kum na kleriat na lum shnong banle cha umkiang chata tashara ba cha kishnong ki jong ki cha chat bat kisah pendik hakine ki BSF nak kata bajing kena bagi kit yakimar bamut penyat sebab bangla tak kene ke jinglek jong ki BSF kala kata hadu kata yaki bayat bayang nak tu ke get dah ke jing sngau khia wat hakine ki sngi ki bala debru ki la don ki seng bahalang ki bala mi padba ban persya ya katu ke jing don jong ki BSF tengi nak kalian ke JNC kum ke seng ke ba napo East Jantia Hill District ngimla shu ban long tang kinong pekai na kapenta ka jing jong ki padba temta ka sngi ngila yo ban ikendu ba di Deputy CM i balong ru ka ju kapor kumi Home Minister ban ikran halor kene ka jing te nak kalian di Deputy CM ila itu ini haba ka jing sha nak kalian ka state government kila ada bansna ya kata ka district coordination committee ka state government hi kala ibor ya kini ki deputy commissioner jong ki district baper bandan na kata ka coordination committee ha ka baki he jong ki BSF ki bodan po kato kathain ru ke deban don po kata ka committee bar kumju ru kirang ba snong ban yakran ya kene ka jing jong pagba anre habangi tipat na kalian jong deputy commissioner jong ka East Jantia Hill District hadu untaman ne umpat la halor kene dan kalian ka jong deputy CM ula beta ingi ban yakendu ya u DC jong ka East Jantia Hill District ban yakran halor kene ka jing jong ki pagba bat ula kran shairu ba ka jing don jong ki BSF ang to kam don jingmud namar ki East Jantia Hill District kam dei ka jaka ka babun kita ki sengla no lene ka dei ka jaka ka ba chong suk chong sain ta ni kwa ya ki BSF bakin don support border ni ina ki por kine ki khar bangla ki wan rung support ka district jongi ki penyap ya ki produk ki prasnam jongi ki penmensa ya ki produk prasnam ki jongi ngidang yo itang mana kaneru apo ka video kala viral support social media bagine ki khar bangla ki kabang mau ya ki turis ki bawan support dau ki tangi lengo ba syai ki dan ki BSF hakum kitu ki por ba ki produk ki prasnam jongi ki sya thombor na kine ki BSF ta ka ba ka jingi kendu jongi badu deputy CM badu home minister kalong ban pengklan ya kene ka infiltration check gate ka bodan hapo rata cara namar ngiteng bayo lesi hadin ba ka sarkar India kala pentrikam ya ka CEA tengiteng ha ka kum ka jing ong jong ka sarkar India ba kene ka CEA kan numla ban kata ki jakau ki bodan ka district council ne kita ki 6 schedule area Henry na kalian jongi ka sengim pat snusngan ta kum tangi kwa ya ka sarkar bakan pengklan ya kene ki infiltration check gate ka bodan hapo rata cara dan kalian jongu Home Minister ubade ra ka jukapor deputy CM ula kular ngi keseng bana kalian ka jongu unsa simkia halor kini kimat jingdawa bana ka jukapor ubade bat kini ka BSF la syai ka sgi ngim sa kendu badu deputy commissioner jong ka East Jantia Hill District hatu kila form na ya kata ka district coordination committee ka ba ka state government kala pha iki baki de banla